Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People South West Khasi Border Circle ka la ïoh ban bat bun tylli ki trok kit coke ha Mawrapa, ka shnong kaba don harum Mawsynram, kiba wan na ki thaiñ Nongjri bad kiba ïaid lyngba ka Photkroh, Umpung, Balat, Mawsynram shaduh sha Weiloi. Kane ka seng ka la ïoh bat ïa kine ki trok ha ka por mynsngi mynshai. Ha ka kyrwoh khubor ba la phah sha ka Batesi TV, u President jong ka seng FKJGP South West Khasi Border Circle, u Bah Kyrmen Shangdiar, u la ïathuh ba la kham slem ki la ujor sha ka office jong u DC halor ka jingsniew bad ka jingrit palat kane ka surok, khamtam eh ba ki bor ka district kim dei shuh ban shah ïa ki trok ban ïaid ha ka por mynsngi mynshai, namar ba ka pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, khamtam eh kiba pang ba shitom. Kumta lyngba kane ka kyrwoh, ka seng FKJGP ka la ong ba lada ki bor district kim peit ïa kane ka jingeh jong ki paidbah, kane ka seng kan sa shim da kiwei pat ki sienjam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paid nongshong shnong jong ka Mawsynram. Ngi la phah ïa ka complaint jong ngi sha DC office ha jingïadei bad ka jingsniew palat jong ka surok, nangta ka rit ka surok ka dei ka jaka kaba riat. Te kumta na liang jong ngi ka seng ngi la pynsngew ki bor district bad ngi la ïoh, ngi ïoh ki copy ha jingïadei bad ka bor district ki la pynbeit ïa kata ka joint inspection hapdeng jong ka block, ka department bad ki bor jong ka police. Hynrei haduh kane ka khyllipmat ngi khlem pat ïohsngew kano kano ka solution. Hynrei mynta dang shu repair ïa kane surok. Bad ha kito ki por ngi la buh ruh ka jingkyrpad ïa ki bor district ba ki dei ban pynsangeh shipor ïa ka jingïaid trok ha ka por mynsngi. Namar ka pynthut ka pynwit ïa u nongleit nongwan, khamtam paidbah ha kaba pang kaba shitom. Na ka liang jong ngi kum seng ngim don kano kano ka jingsngew pyrshah ha jingïadei bad ka business lane ka khaïi ka pateng, ha jingïadei bad ki kam business jong kino kino ki kynhun lane ki riewshimet, ngim don ka jingsngew pyrshah ïa kaba kum kata. Namar ba ngi don kane ka daw ba kaba kane ka surok ka jong ngi ka dei ka surok kaba la rim tam hapoh ka state lane ngi kheiñ. Hynrei kam don ka jingkylla haduh kine ki sngi kine ki por. Dei hadien ki katto katne ki jingujor jong kiwei kiwei ki seng bhalang ryngkat bad jong ngi kum ka seng FJP, ki la wanrah ïa kane ban repair. Na liang jong ngi kum ka seng ngim hun ïa kane kaba repair. Kumta ngi don ruh ban ong hangne ha jingïadei bad kine ki trok, shipor ki la sangeh ban ïaid mynsngi. Hynrei mynta ki la ïaid biang ka por mynsngi, khamtam ki kynja sngi ïew Mawsynram bad kiwei kiwei kynja ïew kiba dei ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kano ka pynthut ka pynwit ïa ki paidbah nongleit nongwan, namar ba ka surok ka long kaba rit katta katta. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng sa shisien pat kum ka sienjam ïa kaba ka sorkar ka dei ban shim ka jingkitkhlieh ban leh ïa kane surok ka jong ngi, namar ki nongmihkhmat jong ngi lehse ki la kren na ka por sha ka por, na uwei sha uwei pat nongmihkhmat ki la kren ïa ka jingeh jong ka surok. Kumba ngi ju ong paidbah ba ka surok lane ka lynti ka syngkien ka dei u budlum ïa ka ïoh ka kot lane u budlum jong u paidbah na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Kumta na liang jong ngi ka seng ngi kyntu jur ïa ki bor pynïaid ha jingïadei khamtam ha kine ki trok. Ngi kwah kumba ngi la pynsngew sha ki bor district ba kim dei ban pynïaid ka por mynsngi, ka por kaba ngi buh na liang jong ka seng ba la kumno kumno kine ki trok kiba kit ïa kine ki mar kum u coke bad kiwei kiwei ba kim dei ban ïaid ka por mynsngi, la kumno kumno ki dei ban ailad, la kumno 7 baje mynstep ki dei ban sangeh bad haduh 9 baje mynmiet ki lah ban ïaid biang bad ban kit ïa ki mar ki jong ki lyngba kane ka lynti ka syngkien. Namar ba kumba ngi ïohi naduh Weiloi shaduh Balat haduh Jingkieng Umpung ngi la buh jingthoh, ngi la ujor sha DC, ngi la pynsngew sha ki bor sorkar na ka por sha ka por ba ka dong ka thaiñ jong ngi ka donkam eh ïa ka surok ban pynheh, ban pynbha, ban wanrah da ka skim kaba thymmai. Hynrei kam don ka jingpatiaw na ki bor sorkar mynta la kumba da ki phew bad ki spah snem. Te kumta na liang jong ngi ka seng da ka mynsiem jong ngi sngewkhia, da mynsiem jong sngewkitkhlieh, kumne ngi bat ïa kine ki kali kiba ïaid, kine ki trok, khnang ban wanrah ïa ka jingsuk ïa u paidbah haba ka leit ka wan jong u paidbah. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngim don shibun, hynrei tang kawei kane ka dei kyrwoh kaba shai. Lada na ka liang jong ki bor district kim shim khia, kim pynpoi sha ki tyllong shkor kiba pynïaid ïa kine ki trok ban ong ban leh ei ei. Na liang jong ngi kum ka seng ngi lah ban shim sa kiwei pat ki sienjam nangne shakhmat kaei kaba ngin leh lada ki bor district kim peit lem ïa ka jingeh jong paidbah.